Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki arngut ki samlashin rang ki basa hapo kashnong Laura pa West Khasi Hills kila Khlad no hadien ba Pyrthat ulatiet iki Katba kidang Ïalehkai football ha kawai ka Madan Ïalehkai ya ka bala jukhot ka Madan makren kabadan hapo kashnong Maus Napwir West Khasi Hills. Haba pentik na ikaniga jingja bat kat kum ka khubor belayo lum na Superintendent of Police ka West Khasi Hills laong ba ha kasingi ba arjong katayo na kalyang ka Nongston Police Station kalayo ikajing pentip bakat ba kajing Ïalehkai football kadang yad ha katiga jaka ha Maus Napwir ha kapor lai baje no paisni lawan uslap bat Pyrthat ulatiet Kynsan ha ka ba arngut ki samla ki Ïalehkai kila Khlad no ha katiga jingja bat prangut pat kiwei kila Mynsaw jur. Syuk ka khubor na USP ka laong ru bagi tegi samla ki bala Khlad ki kentup yau mixon ksyar khat prasnem ka karta bat u cleverson ksyar u bakat khandai snem ka karta. Laong ru bahadian ketiga jingja ya kita ki bala Mynsaw la penkit no sha Civil Hospital Nongston bat sha St. Joseph Hospital banyo ya ka jing sumar. Ka khubor bala yo lum na kinong yalam shnong pat laong bagi tegi arngot ki samla ki bala Khlad no kidai kishipara ki bashuwan shong school hapo kashnong Laura pa West Khasi Hills District bad laong ba ha katega sngi kila shim benta ha ka jing Ïalehkai football harengkat kiwei de ki para nong Ïalehkai ha ka lumpung Independence Cup bala penya ta ka sports club jong kashnong Maus Napwir hapo katega Madan.